Ka jingïaid lynti ban poi sha Kanaan ka long kaba jwat. Hynrei u briew uba don ïa ka mynsiem neshah, ki jingeh ki long tang kum ki nur thap bawa kiba don ha khmat ka krem ban rung sha ka. Ka jingim ka dei ka jingai sngewbha ba kyrpang tam jong U Blei. Khlem pep ki jingeh kin wan ha ka jingim. Hynrei to ïaleh ïa ki da ka khmat ba phuh samrkhie. Khlem pep ngin sa jop ïa ki. Wat shah ba kajuh ka jingbakla kan wan lap arsien. Long kiba ïohi haba ïaid ha lynti. Namar u briew uba stad um ju bakla ïa kajuh ka jingbakla, bad u briew uba ïohi um ju jynthut ïa ujuh u maw. U dieng uba la hap sla, wat mut ba u la ïap, hynrei u khie im pat ha kawei ka aïom. Kumjuh ruh ka jingim, wat duh jingkyrmen haba ngim poi sha kaba ngi thmu. Ïai kyrmen bad leh ïa kata, ngin sa poi sha ka thong ha kawei pat ka aïom.